Good morning ya pi baro. Ni pdiang sngo bahaya pi ha kani ka step sha kani ka program. Kani ka step kalong ka step ka bakam kerpang namar pakadai ka evitem. Kadai ka Christmas. Te kamut ayu habangi ong Christmas. Hoot kadai ka sngika ka jong u Jisu. U Jisu dai mano? Udai ukun jong U Blei. Tina kata kadau kan salong ka bakerpang hadu kata-kata. Kadai ka birthday of Jesus Christ. Ti heba it ngakot ya pi baro ban yawan ban syakri lang ya U Jesus Christ ha kani ka stem. Da ka bang iaroh, iaroh, bat shim byntaru ha ka ba ngap ya ka Ktien ka jong U Blei. Nangta namar bakadai ka sni ka bakerpang ti ki program ru kin long ki bakam kerpang ti haswa bangin ya chakaman tungin ya let lang shu Blei ha ka jingrwai token ni dwai kok pa jungi ubah beneng long bo khut ka kerteng ka jongmi wan ka hima ka jongmi long ru ka man ka jongmi ha ka khndo kumbah beneng kumni pa si sin trying you one bandemic slag jat bo khut bakantang ka jongmi ke ban aingu e try ka jing et ba ka jing isne ka jongmi ya ka ba me mlari pen emingi ha ka do hado ka ni ka sni ka bamenta ni duai ka try khamtam e ka ni ka program ha ka ni ka step to isne ban kurkhu ya ka na do bas dang bat hado ba wai jong ka kan try ba ki e baro ki bangin pendap kan long tang na benta ka buram ka jongmi shimti ka try ka por padang sa number uchis nga duai ba ngapan kini baro amen ti haba e namar jong uni khnang covid nim yo ya kalat bangin yarwai ki jingwai Christmas carol day tangba nim dai bandu jingkermen namar beleng idang don yiki online service day te namar kata hakani ka por ngan kerpat bat ban khot ye imes dari bat ek praise and worship team bakan yalam yangi ha kiniki jingrwai Christmas bat hadin jongkane nin yo ya ka jingpule na ka Ktien ka jong U Blei ka balong ha ka rukom jong ka drama bat ban ya lampat ha ki jingduai da imes Abigail Karkungor. Merry Christmas pi baro ngangen bakalong ka Christmas ka bakamani pi wat langim yo ban lechi mane hendeng ya celebrate hayeng tani ka por nginya rai ka wei ka jingrai o atli ka jingrai sorry ka jingrai Christmas ka bangyan nang rot baro ka wei ka long jingle bells but ka wei everybody likes to take a holiday. Jingle bells,
Everybody likes to take a holiday. Everybody likes to take a rest. Spending time together with the family, sharing lots of love and happiness. Come on, ring those bells, light a Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells, everybody sings. Jesus, we remember it's your birthday. Celebration comes because of something good. Celebrations we love to recall. Mary had a baby boy in Bethlehem, the greatest celebration of them all. Come on, ring those bells, light the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells, everybody sings. Jesus, we remember it's your birthday. Come on, ring those bells, light the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells, everybody sings. Jesus, we remember it's your birthday. Te hau benai ubahan reu lapa ya utau angel Gabriel na U Blei syakashnong ha Galilea kabakarteng ka Nazaret. Syakat hesuti kabalaya te Ktien bat ubreu ubakarteng u Joseph na kayeng u David. Kakarteng kata kat hesuti te kalalong ka Mary. Utau angel te haba ula lej hapo syaka ula ong. U Blei pha ka balayo ka jingiai bakrau. U try ndor rikalem bat pha la kerku ya pha ha pedeng ki kentai. Ka te kalasong huslai nakajing ong jong u. Bat kalapuson halade. Hatu kabakumno kala banlong kane kajing U Blei. Utau angel ula ong te haka. Tuat setieng ko Mary na ba pha la shem ka jingiai bat U Blei. Te Khmih phan sapun khon hala ka khpo pat phan khayu khon pat phan khot kerteng u Jisu. Uni unlong bakrau bat khot yu u khon u ba hakli tam pat u try u ba U Blei un ai u ka khet u David u khpa jong u pat un sin shar halor ka yeng u Jacob hala karta pat ka hima jong u ru ka ban kutcho. Te ka Mary kala ong ha utau angel. Kumno kani kan long habang ampat itho yu ubreu. Utau angel te udaya thu ula ong haka. Uminsim bakhod un wan hapa pat ka bor ba hakli tam kan ka halor jong pha namar ka taru ya ita iba khod ya iba un kha un khod u khon U Blei. Ka jinghikai ya u Jisu Christ te kalalong kumne. Haba ka Khmih jong u ka Mary kalaya te Ktien bat u Joseph min ba kim pat yeshem la pau ba kalapun khon ken na u min sim ba khod. Henrei u Joseph u tanga jong ka ba u dalong u ba hok ba man ru ban pin banaya ka ha kibreu ulamut ban pelat no jar yaka. Henrei haba udang puson yakini ki ei ru Khmih
u angel utrai ula pau hau haka jingpos niu uda ong. Ko Joseph ukon u David wa chap tiang ban shem hame ya ka Mary ka tanga jong me na ba itai bala pun haka ilang na umen sim bakot kan kharo ukon men khadru ya ka kerteng jong u Jisu na ba un pen em ya laki breu na ki pop jong ki. Ladon te hakata kari kinong ap lang brot ki basa shalom. Bat ki baya ap miet ya ka kunhon lang brot jong ki. Khmih ru u angel utrai ulawan shisundan haki. Bat ka buram utrai kala tingshan baro saudong yaki. Te kilai shepting shikat day e. Henrei utaw angel ula ong haki. Wat chap tiang na ba Khmih nga walam phi ya ka khubor ba bha ka jin kemen bakraw ka ban long haki breu bara na ba hakan ni kasni la khaya phi hakas nong u David ya unong penem ubalong Chris ubau try te kani kan long kadak phi pincham yau khun long bala sob daki jan sob udathia akashing ot Jaru kat bakita ki angel kilalet no na ki shabeneng bakita kinong aplong brot ru kilaya ong perlok hi. Ya nginyelet menta haduk Bethlehem men nginyu I ya kata ya ka ka balacha ya ka ba utrai ula pen berahangi. Kumta kilaya wan kerki bat kilay shem ya ka Mary bat ya Joseph ba ya utaw kulung ubathia hakata kashingon. Namar hangi la kaya ukun la ai ya ukun hangi. Dia ka jingsen shar kan long halor ka terpeng jong u. Bad unkhat ya ka kerteng jong u uba pela unang sela U Blei bakra bor ukpa bam jukon usiem ka jingsuk. Tangnya pendam haka jingduai. Trai sukunan wandam kecak jom trai ban ai ngo eme kecing jimpah jom me khamtam trai bam lapli ne kala dingi bengila bengi syakri eme haka ne ka rukam through ka ne ka online service trai sukunan ngadap da kajing ai ngo eme trai kajing ai kajing snai jom me mela pendap pen bedang ngi nado bas dang usnam haduk ka ne ka por bengi yo trai sukunan ban rakhe ka ne ka si Christmas kajing man long breu jom me trai sukunan wandam kecak jom trai ban doi kerpat trai sukunat pamen pedang badan dekat lam begini program bangin ai kan ka por isnai trai sukunat kajing persang ka barat jongi wei pi wei khamtam kini ki khon ki barat bat ru yangi hi barok ngapan map trai ki pop rengkang bang adwai kerpat ru bandar dekat lam ka por ka badang sa ngai ngo me bang adam ngadwai ngapan kini barok thank you Chris trai pen jongi menta bahala karta amen. Timin tapan ngin beteng ke jing syakri ke jongi ngin ngan khot ke team jong imes pila record kharbithai ban ai ke choreography ke jongki but ban board sa ka instrumental na I joti sa kharkungor but bangin yo ek jingkran lingkot na imes mati bashisha kharbithai.
To hello baro, Merry Christmas. Ti sasisian ngi dap daga jings ngo but ai ngo you try ya kaba ula ai ngi kamta me kani ngi kabalong kaba kerpang hadu kata nadu mene inong ya lamo I miss banala ila ong ngi ba kani ngi kalong kaba kerpang tinga ko aban kli pi baro balai kalong ngi kaba kerpang Mama bakal dia birthday Jisu. yes so at nama balai kade ka birthday ka jong u Jisu tu Jisu udi khon jong no gum to Jong Blei. Alright, demar ujisu uday ukun jong blei. Dila dang akali pipat, di balay bala kaya ujisu. Banyak nama jongi. Alright, banyap na kabanta ka jongi, bat ban pen im ay yangi day. Dia dingi super kat ikata, ban shuong kumta, banyap lani, ban pen im na kabanta ka jongi. So sok bahadi ni ban shuong kumta. Dengan nakali ya pi judon, manu bala ban le kumta. Yeah. Hoy, 4 dan manu deh. Nataka daw ken kung bangala ong nado man besdang, ba kani ka Christmas kan salong kata ka bakerpang hadu kata namar ba 4 judon ha kanu ru ka history ba U Blei unpa kat ya ukun jong u Jesus Christ ban wan long brew sha kani ka perthai bat ban ya ban kit ya ki pop ki jongi kumta kan salong ka bakerpang namar ka wan ra yangi ya kata ka jinkmen bat ka jinkermen ya ka jingim ka jungi the joy and hope ya ka jingim ka jungi tika Christmas kalong kata ka gift nganget fis ngotu dengan angka gift mo gift ka ba crowd ha ka ba U Blei jungi ula ai hangi ya uklung Jisu banlong unong pen im jungi namar kata ni ha ban le kumno ti habbe I akani ka step ngakwa ba pinya phai bat nga naga Ktien ka jong U Blei ka ba pila ban syam naga ar naga shti ba ar shaki nong koren kalanong ka ba khandai bat ka dekhot ka ba dekhot ka ba khat san ar koren kalanong ka ba khandai bat ka dekhot ka ba khat san ta ngap ki Ktien ki ba ong kum ni ngakwa phin bat ba ka Bible ba phin pet mo tu long no ka jing ai ka jing ngo ya U Blei namar kata ka jing ai jung u ka bamla ong shu dengan please si sien tu long no ka jing ngo ya U Blei namar kata ka jing ai jung u ka bamla ong shu Dapi pulia da parengken ko ong kumno ko ong. Thanks be to God for His indescribable gift. Thanks be to God for His indescribable gift. Kaba mut kata ka gift kaba U Blei jungi ula ayaw ni uklung Jisu kabalong kata the greatest gift of all na kabanta ka jungi baro ki briu hakani ka perthai ban pen im ban wan ban long briu ban pen im bat ban pelat yangi na kani ka perthai ti mangiru atong na kali ping jene em ban I gift lang ya U Blei Ngiday ban I gift lang U Blei ti kumnongin I gift lang ya U Blei la ni kumnongin I ngin I kaliang mo la ni ngin siu kaliang ya U Blei u jungi haba ula I yangi kata the greatest gift yangi lingba u khun jung u Jesus Christ ti kumbangala puli kani ka dekhot mentan hang ni ko ong kumno tu long no ka jingo tu long no ka jingo U Blei na mar kata ka jing I jung u ka bam la ong shu Kamamut hang ni tu long no ka jingo ban ai ngo ya U Blei ban sngo ngo ya U Blei U Blei ula ai hangi ken habba it ya ke sap ki ba pher kuma pilayo I menta kan ni ka step ikini ki program ki bangila pen I kan ni ka porma shipon ba pila ina tu mene besdang de na do ka to ka praise and worship ka balaya lamingi lingba ki nongrai lingba ki nongtem nang taru kumjuh kuma pilayo I ki tu ki nong ai choreography ma ki tu ki nong shot ki nong ki batriam ba nang ta pila I ki tu ka instrumental nang taru pensai I so ka way ka program ka bangin sa hadin ka bakut jong kani kata bangi ong ka visual choir ka babaro ang ini shimbenta ngin ruai lang ya ka way ka jingwai te kini ki sap ke bapiu I kide kita ki sap ki ba U Blei ula ayangi te bat kumno ngin pendam kam yaka te kumba
te kini kisap ki banga kini kisap ki ba ublei ula ayangi te kumnungin pendan kam ya ka te kum bangala ong POE kini ki program par khoi ki bang lai pen ina do menemo ki nong rai ki nong tem ki nong shat baro pendas no to ya kata ba kini baro ki le akani ka po kani the whole program ni don be tang ka wei ka jingthmu kata ka wei ka jingthmu ko mot only for one purpose kata ka dei ka ba kumno ka long lut ban ai ngu ya ublei ban pendan buram ya ublei bat ban sngongu iki aka baro ki ba ulale kini ki jingrai ki jingiaroh ki jingi ki tu ki jingshat ki tu ki jingtam bat kumjuh ru ngayu ep ngajiu ki ma bon nangi bon na pi ki habrit pi shi submit ki tu ki drawing ki tu baro kini baro khwat kini bangi shimbanta ya ka bangi nyo ban pendan buram ya ublei mdei tanga ka ni ka liang ka sap ki ba bon ki sap ma ka ba ublei ula ai hangi la pilong manu la ni la pilong ki ba kumnu kini baro kini kita ki sap ki bakerpang ke ba ublei ula ai yangi de kani kan kalong kata ka gift ka bana ka benta ka jong u ladaya ka di ka sap baro ka ba ublei ula ai hangi ngi pendon kam ya ka ha kata ka ha ka ni pendon kam hok ki ka na ka benta ka ben pendon buram ya u kani kan ka de kata ka gift kabangi ngila ban ai shu kan nga thai pis ngo tho abang ong kum tamo kini baro ki sap ki ba ublei ula ai ngi handangi pendan kam ya ka da ka ba pendan buram ublei te kani kan khap ba it ka dei ka ta ka gift pat ka bangi la ban siu kaliang lani ban ai pat shu ublei da ka bangi ai ngo yu u bat da ka bangi sngo ngo yu u namar ka jing le ba ka jing u bat ka jing ai ka jing u bangi yo ban ya rakhi hadu menta ya kan ni sni bat ni ai kan mau na ka snam ya kata ka sni kha ka jong u Jesus Christ ka jing wan long breu ka jong u khun jong ublei ta ka daw ka salong ka bakar pang hadu kata ko mau ong mene ba ampat judon manu ru bala ban le kat ka ni ampat judon ba uta u breu u khun jong ublei ban wan sha ka ni ka parthai ban long breu ban long ko manga ma phi kum ne bat ban wan ban yap halor ka ding pna tang ban pen a bat ban ba ya ki pop ki jangi te happy is such a scene kum play yo ni baro ko mga ong ka greatest gift ka bangi pat ngila ban siu ka liang yu ublei yu jangi ka long baling ba ki sap baro ki bangi don ba pher baro ladangi le ba ngi trei hok ngi le hok ngile hok bat ni pendan buram ya ka kerteng ka jung u kani kan ka de kata ka ba ublei u kwa engi bangin sio kaliang yu te tang kini ko kwa ban pen kan mawi pi kani step such a scene. Merry Christmas and a Happy New Year. Mila ila kaken
Dengan ai ku Blei ya baro ki nong ishim bynta, ki balai ishim bynta hakani ke stem, ya kasap baro ke bapi la penpau. Bat kumjuh ru ya i Jason, i bela penbit penbiang, ya ke video, bat ya ke editing, bat ya i bhakar pang, i bala penbit penbiang ya ke audio, bat ya ke music arrangement. Tu U Blei unang kerku ya ki gifts ki jong pi, kiba U Blei ula ai happy. Ti heba it tu ni shim bentalang menta ya kani ga jingrwai kaba sau pusau bat nyenrwai tang ka dukot ka beningkong bat ka basau. Bat hadin kani ngakot lang ya pi baro bangin ya ku Blei Christmas da ketu ka jingrwai ka baong, we wish you a Merry Christmas. Ding bakat tu kat ni gi khon Khynnah bangi la ya rwai na la ki jong ki yeng ban long lang ka we ga jingrwai kata ka bangi ni ong ka virtual choir bat hadin kata ngin se ong lang ya ga jingdwai utrai bat ngin se yo ru e ka jingkar khu penwai. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Once in a year, it's not for amiss to visit our neighbors and sing out like this of friendship and love. Good neighbors abound and peace and goodwill the whole year around. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tengin ni ong lang ka jingdwai utrai bat ngin kerku penwai. Kuk pa jingi ubah bening, long bukut ka kerteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me, ha kendo kumbah bening. Tu ai ngi mentai ka jingbam jingi, ki bala ka si, tu map ri ngi ki ringkang ki jongi, kumbah ngi ru ngi map eki balik sniu ngi. Tu wat ilami ngi shi ka jing pen shoy ru, nrei sumari ngi na ka besniu, na ba jong me long ka hima, ka bor, bat ka burom ru, hala karta. Amen. Bat ha ka buwai no, tu ai ba ka jing it ba ka jong U Blei kupa, ka jing ai a ka jong Jesus Christ utrai, lembat ka jing aslo ka jong mensi mabukut, kanya syong sa ringkat lembat ngilang iwei piwei, kibai sngap bat syak skor, ya kani ka program, ha kani ka step, naduk menta syaduk ki bom jukut ru. Amen.